Malaysia Shanghai. Haka jingya thu jung ki report na po Ukraine ka jinghiar thma jang ka Russia ya ka Ukraine bunsin kalalong kum haka jing po snow. Hapo kan nong ba Melneske la shu istang ka jing ki phalo jung ki thliding bashir kai ba bom ka Russia. Haka por ba set bom ki drone jang ka Russia ya ka nong ba Melneske hapo nong ba Ukraine. Ka Russia karang phashu sa arp south li ki drone shi ki sipai jang ka ki badon hapo west Ukraine. Haka jing pen rocket jang ka Russia ki report na po Melneske ki athu bala jan lai phungut ki nong Ukraine ki bala mensau bat bun ki building jang ka Ukraine ki la shujot kai ha ki bom jang ka Russia bat kan ki jing pen habom jang ki sipai Russia ka bala pen shirk hei haduk kata iya kan nong ba Ukraine.